Nenta kasngi nakaliang jong ki nong snong haringkat ki seng balang bat ki nong yalam snong jong katai ka snong lapangap ki lawan her hang ni po sekretariat ban ya kendu ya i deputy CM iba preston tingsong halor ka jing ja ka badang shen hi ka bala ja hang tai po ka snong lapangap ladang apa tai halor ka ni ka jing ja ha ka arsan terik jong mentau benai nakaliang jong ki nong snong jong katai ka snong lapangap ka badan hapo West Jaintia Hill ka badan harte hapo khaput jong ka border Assam kila akhir sya kawai na kijaka ki badan hakate ka sinang ban penpra bat ban put ya kita kiding ki ba nakaliang jong ki karbi hi kila let ban phung hakate ka sinang khlam de yo jong bet na ki nok sinong jong kate ka sinang te hakabai de bakani hi nakaliang jong ki nong yalam sinong hi kila pensngau ya i menteri jong ka tenat pulit ba ide ban bu ya kata ka outpost hakate ka jaka namar ban kenang bakan ne kata ka song ngan bat khamtam ka jing ngan ya kinong sinong hakate ka sinong te nakaleng jongi ngilayo ban yakran ya ki kato kat ningut ki seng balang ki balawan hakani kasgi haringkat ro ba kinong yalam sinong te ka ka bakidan ban ong sabha ban ne ban ngi hakani ka kubo em ketu jing jia ka bajia ga santering ka jing tre jing ti kinong karbi ka sedang nadu ka spotering tamangi nagaleng dor basnong ya ailat ya ka district administration bakin bisar bania lana bakin le ya ka babha nagamta jungi kinong song hangtai andre abang yo i kumba kato kan nesngi ya ailat ya ka district administration andre nagaleng ga administration kamla le area aga jingi dai bat ketu jing sha tu pon te abang yo i kata ngimban se pan pen i la ka jong ka hok pan pen i la ka jong ka nong kanti jongi kum kinong snong na kata kata ngi ha ban yami pa kum pa ba jong ka snong ka jongi ban le penjulor ya ka ka ba gitu kinong karbi kila le don bor ha gitu chaka o na do miswanga kan mau sne mar jara pulai ka don ka meeting ha rangkat ka jing don jong ki ar liang mamla ki administration ki district administration bat ka west Jaintia Hill jongkat bat ka west karbiang lo kata kadai ha ka snong jongi kum ginong snong lapangam kadai ka jing ya kren ka long ba ki maintain ya ki bo ya kata ka status ko ha ka por ba nakaleng jongi kum ginong snong hang teru ngi haban buram ya kata ban nakaleng jongi karbi ru ki haban buram ya kata ka status ko anlai kat ba kisngi ki por gidang lek nagaleng jonggi karbi ngayo i bakim buram ya kata ka alane kim ko ngu ya kata ka status ko ka bangila dab ya kodang te em ka benongpong hi gijing sha thombor ngi sha thombor ha gijing ede batu surok ma hausne marjar kat pra kat handai karika सरकार आसाम का वन बंत्रे जुरबोर यावते उसरक उबलेक नदो तापात karbi sudo khanduli langba ki पंथो की लंखा की जोंगी kabar pat haus ne mar jar phlai ngi nagaleng jongi kum kinong snong ngi thung ye ki deng ha ki tu kilom panthor ki jongi ta nagaleng ki karbi ki dawai ngi kum kinong snong ban jenrat no ye ki deng namar bagate ki jaka kadai ki jongki kat kum ki jingong ki jongki ta ga jo kapor ha kata hi ga hauta yusnam nagaleng ki bor administrative ki le ye kabaron kam bat ki maintain do ye ka status quo hauta yusnam nang ba bro mengiar leng yo ban ke chongsai bat kabalai pan kadai haune usne mar jara persan nado gchi tering ba kine ginong karbi ki wan le jubor biang ye kite ki jakare pijongi dai nakata kada ba mengi kum kinong snong ngi ham ban le ela ka jong ka kamram nang ban puni se ka batai ba kate ki jaka kadai jongi kum kinong song aga jing si sha ka snong la pangap kam dei ra ka jaka ka ba ha popo ka jingi kachia kabaha popo ka jing khajia ka dei tang ka khanduli share bat khat khasla katkum ka jing tip jongi kum kinong saknong ba kala pangam nadu manswa kam don kono ka jing ya khajia andai ka dei tang ha kene ki por ba ka kormen jongi baro arleng ki mut ban panbe jo purusam nagaleng jong kini kinong karbi ki mut ban sim kabu daga ba kentur yo sam haman lagi jaka katkum ka jing tip ka jonga ba katkum notification jong snam khat handai san phoi ba nagasnong ga jongi kadang long sakumba chipol ne khatsan kilometer ka jaka kabalong ka jaka khapur em nagaleng jongi kador basno e karpat ya ka kormen bakan le ya ka baton kam ba khnang ba kinong song snong jongi bat kinong rep jongi kin singan hakete ki jaka
Kaba kham tam ye ginong rep ki jongi namara gitu ki jaka ki dai tang ginong rep sudah ki bapendon kam ye gitu ki jaka hang to tangi terpat ya ka government ba kinong song snong ki jongi kin light na ki jing ting kin light na ki jing sir yang terpat ya ka government ba kin singam ha ban ai ka jing singan bat bakin ai kham tam ye ki bor sipai ki ban yada ingi nang mengin long ki basingan bantre ya kita ki jaka hagisnem ki bomen swa kam ju jiar kata ki jing syap to ka dai tang haus ne marajar holai bat une usne marajar busan kinong karbi kisim ya ka kabu ban penthut yengi kinong rep hangte lana yengi kinong song snong hangte gasnong jongi kumbalong menta kala don la duna kala duna sauspa jing habaya phai bat ka lenti ka singking ma namar gane ka sai sama ka dai marjan bat ka snong khanduli ta ka outpost ka wei ka don hangte sai sama bat ka don ka wei hane ha barto tamba nasionong jongi sai sama kamdon gusurok lane galanti ke bapa bandai kadai tang gusurok handau kamtam hagne ke por liur ngimla leit nangte namar bagas niu pala tusurok ngi hableit na do nanam dong ta ka simpor yangi ban leit ai jingtip lane ka simpor yangi ban leit sakane ka outpost bada gejur ke por nagaleng jongi ka snong lapangam aga bede bat ka outpost ke badon nangte heberto ka long kumba khat khandai lana ar 4 kilometer Takata-kata kalong ba kasitom yangi kum kinong song lana kasitom wa digi bor yadaru bakin le yada yangi hakene kisnong kita kata kalong ka badon kame yangi kum kinong song hangte nang ma mengi kinong song rungin tim adu kat hangno ka badai ka jaka jongi ban makite ki karbi rukun diktip syai ba adu kat no ba kata kadai ka benta jongke ya mentahi namar kene kadai ka long pending issue mo tang bakawe ngan keren syai ba ka lapa kene ka lapangap kam dei ka dispute area katangi de ban sing tu ba namar ba beleng ong kumta pun kini buat kamtam ka gi kiarbi mo ki kwa ban pelong dispute kanang ba kan hab lang hatu ka area of differences ek benta ban hab apa ban kijing pembet pur kamtam hatu ka komiti jong government tene liang jongi kum ka JSU habangi pe ya kata kijing jia te apa lapangap iba government kedai ban deploy jaga SF10 Special Force ketua kadai ke force ke balang ke strong rangkat ki tiar ke balang strong kan dikasih ke nongkum dengan physical strong physically strong tang ketua hi ke bala ban ai ke immediate solution safety for the people of Lapangap ya mentah kat bompat la ban penbej ya kadai ki area of differences ki ba hap kadai ka khanduli psiar ni kerpa de government bakadai ban install deploy strong forces kanang bangila ban yo ya ka jingsngan jong ki barep ki ba song hakadai ka jaka nambar beleng ong gumta how arja ar pulai kadon ka jing bu gate jong karbi anglong hate hapo khanduli tingi i ban leng government ki la deploy SF10 te tangkat tu kan ni ka solution galawan te kata kadai ka message ke bangi phas government bala da government kala ban deploy ki force kulong strong amang tang SF10 government kadon ki SWAT kadon ki pon ki special force jong ki ndai tang battalion bapli kin la ayu physically kim don fit long ta te kata kadai ka temporary solution kat bom la ban pembej ki ni area of differences tu nakaleng ki suru ni kajuk hi kajing kwa jong ni long ba nakaleng sarkar kadai ban bu no mardor ya ka temporary kam hatai bara kejo ko por ngila de priu pantrua syau home minister belum jingi bon bu dagi SF10 nang tu nang bakan don gejing singai ya gi pai ba jongi khantam ki balai rep tiang tu jaka nuksa ke bala aja ki snam bala lek kim la ban klet hakaba wei naki nongrep jongi nang ketok sinong pangap wa sya penyap hagito higi jaka ke nak kata kadau hadu mentakam don gejing singai hagito ki jaka nak jingwan kentur put jong kini ki karbi batki ongno batki Sarkar Assam lembaga ki ASC te nak liang jongi hi ngitip syai bakane kadai ka kadonru ka jingkan syai na ki wei nagi seng bahlang ka bangitip kadai kata ka KSA Karbi Student Association te nak liang jongi ka message ka basya ngi pha ba lada hapo karbi gidan kita KSA hapo Meghalaya jongi ro kidon kita kiseng balang kum KSU FKGP JSU bat kiwai kiseng balang kibaniada ya ki paradok parasnam jongi bat kibania khun ban penyo ya ka hok bat ka jaka puta jong ki trai muluk hakato ka jaka dan kaliang jongi ni kermen syai
baka sarkar kan le ya kebadan kam bad kan bu no marmar ya kan ga temporary kam hangtai bad lo dia baka sarkar kanom le ya kan na mata kejing singan jong gi paradok parasnam nakal yang kaseng ngin sim hi ya kan no sinjam na kabenta ban singan ki paradok parasnam jong gi kebadan nak to kecaka bad haba kaseng kasim ya kan no sinjam ban ngin sim dia kebatang bad ya kan kasarkar kan sim hi kade ban sim hi ya ka jimba khli da don kanong jing jia ba songsi to kijaka nak leng jong hi kwa ba kasarkar hi kan le no marmar khanang ba nin yo no yo to put usam bokra bat kan don ka jing singai na menta kipai ki jong hi ki badon sakato ka than kapun kumba nilawan kerpat ya deputy CM ban bu ne ka temporary kim hangtai ke sibole se lada ka kajing hekren kampoi syakathong ke nakaliang ta FKGP ngin ban se bangi haban lit samit hang tairu ba kan syong singan kita kibriu ki basa ang te pola pangap ada poi ru tau put ngin ban se bangin hap pha di kibriu jongi ban sim ya kata ka duty kepada ban sim da ki force ngin hap ban se ngin hap sim hap le da mangi pan da ka mesin ko jing singap khia ngam ban se nakabanta bangin sim no ya kan ka senjam pan pelum pelang ya ki dekhot jong ka senjuk pat kumju ya ki khon ki rayot jong ka rijentia nakabanta bangin lum nado ki seng samla lane ki seng bhalang ki baper kat ki bala ai ban yawan lane ki bala ban yasnok tilang nakabanta kan ni ka jing bat ka jingmat jong ki briu jongi ki baisong hapo ki border area kum ki baisong hapo jong ka border tang hagini ki bat ki wei ki ri nroi ki ba hapo jong ki state ro kum bangilai I menta kum ka jingjia hakhanduli ba ka jingjia halapangap ka bamanta nakapor sakapor ki wan pendik kini ki perlok na ka wei ka jaj benriu ki bangila ban tip kum ki karbi da ka jing sngan jong ki ka jing senran lang jong ki pulit jong ka asam te ka ni ka bawan ban pendik ka bawan ban penjinjar ka bawan wan ra kulumar bawan ra wan jingjia ki besngausi kum ki jingjia ki bajia ha ki snem ki balalai hapo ka snong mukro bad kumju halapangap ya ka jingjia ka ba wei unong rep uyam te ka ai ka bangi wan shado shane na ka banta mani kendo ya I deputy chief minister be in wan ra ya ka ne ka mase cha chief minister bad kumju sa ka cabinet jong I na ka banta bakin concentrate la ne ban pej ha ki tai ki banta jong ki border ha ka hapo jong ka rilom jaintia ya ka ni ka jingjia ka badang shen kum ha ka nadok ar phawei ar phar ar fly ar sau but hadok ar sandri ki jingjia ka ba I to ment na ka banta ka ba ki briu jong ka karbi da ka jing senran jong ka asam ki wan ban le ya ka plantation le ne ban tungding ha pedeng ulum ubadai ha ka lengkha jong ki nong lapangap kani kalong ka wei ka bangimla kalong ka ai ka bangimla shu ban sha ya kani badda ka jing snau jinjar badda ka jing khia mansin badda ka jing inkhong ro ngila ban ong ba ngimban se ha kani ngila shimno ya kani ka sen jam da ka jing bitar ba la kumnu ka sarkar kadai ban bo be ya ka ktem lane ka outpost hangtai permanent hapo jongka lapangap ladam la along mentang ila dai keren begini ban bu shwa ya ka temporary namar ba ki outpost na lagi don hangtai kinlong ban shngan ki briu jongi ban pendep ya kata ka thung ka tep jongki khamtam yo khau kuba bangi imnang to bat na sakawai ro namar ngi I bagi bor jongka district ki don ka jingtolot khandiat hoi balai ba nang bar ngin ap ya ka authority la ne ya ka bor nalor te mantang lawan pen sngo hang ne kumbangi ong no ngi ha ban ai yero I badai ban yero ngi isar GH pasa ibadong I magistrate I bashlur ba hapo jong ka west jaintia ila ma I hakmat na ka banta ban tem ya ka tai ka jingkan at ba inwan ra biang ya ka jing songsuk chongsangan rangkat bad ka tim jong I bad komjo yo SP jong ka district bad ki deputy SP la ne u circle inspector bad ki wei te kalong ka ai par balada ka sarkar bad kan bo ya kata kan long shu ka jing pangklang jing sangan bad ginong song sunong hantai kin impo pahai kom bomenswa kin rep kendriang dala kamon lejong haga kendau ka bri lejong ombengi kentur ombengi to ya ka bri jong giwei kani ga dai ka pelong hamtam yanga simet bad ya ka tim bad ki seng jongi na po karlom jentia na khot nga ya wero namta ka ki wei pat ki seng lane ki wei pat ki
kinong irap nak beri hunyau trap bengin pe akan ko benta ki bajia hapo border bad ki bajia hapo jong state bengin wanra ik chong suk chong sangai bad wan don ro ka jing itali kum ki paradok prasnam jongi kani kadai ka ba pelong yang ban wan shadu kani ka benta bad ban poi shadu sa shlong lane ban ya kendo iki bor bahlor na do deputy CM bad mengili ikendo saya madam DGP bad komtator ter kani kadai ka jing sngau ta ka jing sau shim ka jingkit khle bad ka jingkhia halor kani ka jingja hoi ka long ka ka ba ngimyo ya ka jubab chispa persen bengin yo be ya kata rei ka long kat balong bala la dengan mio 4% ya ka permanent outpost rei kalong ka basngau tenat cikadai ba isar presto ni laong ba inle no hini kendiat sengi ban set up ya ka temporary camp ban bo no ya kita gigi ibru jongga police department hang tai lene ibru jongga force te ni ngina kalyang jongi ngi kwa ban ngi prefer bakin bo daki SF10 lene special force amar ke ni hi kan long no ka benta bigila long well trained ban kum jo ro de ban penbiang ya ka strength ga jongki te ka jingbon ro ngilapan ba gumdai banduna ya ka saupau lene saupau tam kanang bigila ban le ya ka patrolling hagi neki benta jongge neki jaka na do khanduli lapangap mukro ban komtator ter sadu subser kar kesla gibrang dai gi benta ki ba hap apo upur uang ka ilaka chile mantang bat kumju ki wei pat ki ilaka ki ba hap apo jongka West Gentia Hills iya kata kalong ka basisha namar ngi yo i baki pulit jongga Assam kila don lepa ya ka temporary camp ke jongki lani kila don lepa ya kata ka force camp ke jongki ha kata ka jaka ka bingi khot lom penthor jongka lapangap namar ba ya kata ka plantation ru lale di kibriu jongka karbi harangkat ka jing senran ba ka jing penbiang ye ki top kiman lani ki suloi bat ki wei ki tiar ki baklan bor da ge pulit Assam bat halor ka jing ai bor jongka KEC lani ka karbiang long autonomous district council ye ki te kani ka long ka ek bangi sngau yam rem ken lada ka sarkar jongi ro kamla ban penbiang ye ki briu jongi lani kamla ban bo namar lendangi la bo kum to kita gela senran bat kimno ro ban pensitom ben lani ban le patharan le thambori ki briu jongi